Hello viewers, ngakwak berkeranya fish pangkawai kat naka Bible kaba fila jiok sngow bahandrei bun nangi ki sngow tu bakala. Ngila syupuli tang dep ya kani ka kat bat iklong lai snam ru ngani tu ipi I la lendet ya kani. Baru ki la lendet ya kani. Handrei ya ka jingmot ya kani bun ki bamyo. Bat ngakwak bat pensyai pi ba pinung sa syo hok omdom. Bat haba pila la batai ya fi. Ya kani ka kat ba pinsa syai na do kani ka sni tu ya let banga syara gospel yo anes kal nang ba lai ka kat ka ba khat mri ka bang kumni na ba ublai ulait kata ya ka pertai kat ba ula aitino ya lau kun bala kamar wei bau u ru banget ha u unam jatsyo henrei unyo ka jingim bam jukut kani ka kran syapang ka jingit ba jong u blai mun sin ni sngow tu bakla baka jingit jong blai ka shulong tang emotional mun sin ni sngow tu bakla baka jingit jong blai kadai tang intellectual bangin aktif ya ni ka khat ni bengi sngow rengan ya tu hang ni ba ka ni ka khat ka thau ba ya kata ka jingit ka ba le dakika am tang kata kadai ka jingit ka bada IT no let's say pinum sngow tu ladang ong kumtan roi bagin sngow tu khamsai ublei ula penpau ya kani haga jutang ka barem ni sekarang syai susu dangi let syara jutang ka barem naka kitab Genesis kalau nang ka ba artwar kat khat ka baningkong haduk sipau hang tu la ya tu ya kata ka jingit ka balang sacrificial ban tes ya ka jingit ban pen ibo blai kat no u it ya ka perthai u hak ban tes ya u Abraham kan mau dan kun tang iwei bu ba it tak men sim bat utau de u Ishak baiklah dengi pulih hang ni blai ula tenjuk ya kata ka jingit jong u Abraham lembau Ishak mudur pi wisak udan tang wei ukun kitu ki belak dan kun dan keti tamtam lagi kitu ki badan kun tang iwei nga manitu ifinga dan menta tang iwei kun kan tai bang it bat ni ki kemi ki pa lada ipam ikun tentang de haga jinglong dok dan ka jingret men sim dak supang jur lai kat no namar gi it ngim kwa ban sitam ngim kwa bin mo bain let no nak persai kata kadau ka kende ado kata ngi ni sumari te hang ni impact nak kitab Genesis kalau nak art khat baning kong hadu bersipau kong no bat kala jahdin bakini ki ru bau blai la tenjuk ya Abraham bau la ong hau ko Abraham bau la yatu hakmi manga baru blai ulang tu shim menta ya la ukun marway jong meken u Ishak yau ba me kani ketin ba me tu kilet ru syari moraya batu dak kenyai u hangta kum ka jing ai ngu thang halor wei na kita kilum ya ubangannya tu hame pat ula tenju yu blai kun nalor bola dap kat nusnam si spas nam la teman dan kun syu la it tak bensim kat ni ha ban kenya hika jingit ka ba shisha kadai tang intellectual tang emotional handrai kadai kata ka action ru ka sacrificial action ini kata ka jingit ka bada kenya bahaban kenya no bisa puli khat ter ngan puli fi tangkat khat ka ba kaba Ishak ula syem yukun bat Abraham la yatu kukun ubleng penyo lepahi yala dia yukun lang berat ya kata ka jingknya ai ngutang kumta kilai nangelet baro arngut ngkat bakilai paisa kata ka jaka ya ka bau blai ula ong hau bau Abraham ula tei ya ka duan hangta bat ula bu bet ya kita giding halor bat anda ula kam kum ya Ishak ukun ju ula bu yu halor kata ka duan halor jerong kidien
Bat Abraham la kene rekti bala syem ya kata-katari ya kaban penyap no ya ukun. Ni pi barang samla le si pinum sngo thu than ya kani. Bagi ni gibala dan kun dan keti mudur ban hak ban lej ai no itu kun. Na kata-kadau habau blei uang ublei ula iet kata ka pertai. Bat ula ai tino yelo kun bala kamar wei bau wei ru banget ha u onam jat shu nrai unyo ka jingem bam jukut. En pensai shu na ka city Yohanes ka baningkong kathat ka basau hadu ka kalnong ka basau khat bakhandai ru sipau ko angumne. Kong hakani la penpau shna ya ka jingiet ublei hangi bau blei la pha yelo kun bala kamar wei shakani ka pertai. Bangin yo em da u ha kani kalong ka jingiet am na ba ngila it mangi ya ublei nrai na bau la it ba u yangi bat bau la pha elo kun ban long ka kuna na ka benta ki pop jong ni pai ude ublei bahak just god yang umla ban super em yo brio kum tu klam daya pen wap ya pen no yo tau kun ba it tap men sim jo u hak ban ya pen no na kadang-kadang upha syaka pertai. Na keli fi mentang. Lada fidan ikun marwai bat dan kamban mo ban kenyano ban ya penno. Kak no ka jik sngau jong pi. Kak no kan ketak kan dok no jong pi. Kak no kan ketak jing bot perkat jong pi. Perkat ublei kat ni uiet yangi. Ublei kat ni uiet jangi ba ula IT ula sacrifice. Ka jingkeli ka ba mi namar boleh ula dapat IT yo ublei. Ka jingkeli ka ba mi menta. Yangi yangai pi bro. Hatu ngipat ni iet sisana em yo ublei. Menta pila yo ya ka jingbot jong ka jingiet. Ka jingiet kam dai emotional ningas mau iet. Ningas mau iet lada ublei wang ningas mau iet yangai pi. Usyong ngasu ngau iet ukampa yo Jesus Christ. Bau Jesus Christ lo daum iet umlet syaka ding penam pen kok ngo. Kajing iet kawan bat kajing pong kok ngo. Uji Jesus Christ wahap iet no ya ka kerdan na benang ru hap kok ngo yu kupa. Ban let ban wan hiar seni ka pertai ban iet ka tu ka buram benang. Pi kajing iet kawan ra ru ya kajing pen kok ngo. Mentangan keli fi hatu pi iet shishan em yo belai. Itu giba smart ban let jingsen smart ban shim bentang ha giba babun ki program habalang ngin keli jing keli yal diru hatu ngila iet sishan em yo blay lada pidai ban iet yo blay Jesus Christ wang kumno haka gospel Lukas kalnong ba shipau arpunyo wang utiu la itu bolong men iet yo try bau blay jong mi daka dono jong mi baro bat daka men sim jong mi baro bat daka bo jong mi baro bat daka jingmut jong mi baro bat yala upar marjan kumbaya la dia ka jingit ka baar ningkong ka dan kam sya ka jingit yo blay tetapi ong ba pila iet sisa yo blay ni dan kam ban sacrifice ngimla nganong ipi nginomla ban iet yo blay klaim ka sacrificial action nangiru ublay ula ada ple ula ada terwa ula ada peni kanuksa bat mangiru ladang idai ban iet sisa yo ublay ni dan kam ya kata ka sacrificial action ka sacrificial love kanu napi ibala smart jing sang ban rak ibala shim ban rak akti menong ngala iet ya ublay da ka sacrificial action to ni pet ka kata ini apa yang kata ka sacrificial action namar bau blay uwan ban ai kata ka jingit bangila dan ha kapok kenong idan ha kapok wa Abraham ulale pop ka im galale pop lahir pateng pila an kuli kata ka shiti ginong rom nang basan khat ka bakat ar itu ba kalahir pateng ka pop ban ngiyai le pop hadin bagi slong tu ya ka pop bro dekat ba pidang snap dengan video lani pidang syuan jesen hatu pila sacrifice na em ya ka pop jampi pila sacrifice na em ya ka pop na piong bang iet yu jisu hari ya le pop
pet ngan pai dia sini ladang impat ye Jesus Christ ngidang pai kum tu ngila ban let shajing yeseng hanrai ni pai da katrong ye Jesus Christ da kadien hanrai habang ye shisha ye Jesus Christ ngile kum no ni pai no shispa prapong ngila banong metanoia shispa prapong ni pai no show blay ni i no e katu kapop kajing kela ka bomut kadang kajing kela ka bomut na kata kadau kajing iet yau blai kajing ngat yau blai kadan kam ya kajing kela ka bomut kai kela ka bomut amdai tang bapla kadan kam hot ban plai gi pop ban renounce ki mereka jing mot sisa jong kajing kela ka bomut nang pen i bang fi nildan ha ka pop wa dang ilet jing sang rai ha bang kela ka bomut ni pai no ni i no ya ka pop kata kadiga bajing sedang ka baning kom mat i no ya ka jing i ya ka pop le se dan na padang gi bapet ini video dang smau tanat ban la jing sang bat hari ban enjoy bat ka pop aurea bat ka pop kulim le se bat ka pop jong ka jing smau tanat ban pai i tigi video baja khlia dang smau tanat ban kwa brai dan smau tanat ban perkhat mut dori ki kentai ni ka kentai ru yu shinrang dan semua tenat itu samla banayat haga jingyat ka bamkhut haga jingyat aurea am tak kata dan semua tenat ban iet kambun syak era spa pau dan kam semua tenat syu ban iet man sakran ni ngakran saya ka pop dan semua tenat plat ikitu ki ai jong perthai dan semua tenat ban khuslai dan tenat ban bisni bri dan semua tenat ni benut dau belai dua yo nong syun em tre nang kwa ban bu ye tu pop jing kho nyo dong wat bu thi jing thang shu belai em dan semua tenat ban bu hi tu thi jing thang lada kampak dan sisa ga jing it jong belai ngimpat sacrifice ngimpat pai na ka tu pop ni sudan akan niam kirukom pilak ban let jingsang pilak ban participate what haki programs tiba pilak julek man gapo mereka jing i jong belai ka dawa bangin IT lut nang taka jing i ka jong belai kadai ban long kat kum ka ktien jong belai pe habau Jesus Christ wan yap akan ni ka perthai open ko ngo ha ukpa kat kum ka ktien yang ini let banga na ka shiti kinong koren kal nong ka bakhat san khat balai hadu nyau kong kum ni namar ngal IT pateng happy ka baning kom ya kata ka bangala pediang ru bau kres ulayap namar ki pop jongi kat bakum ki jingtho kat kebakum ki jingtho balatap ya u balapen mi pat ya uru haka balai kasi kat bakum ki jingtho bat bayo i ya u da ukefas hadin kata dagi khat armut ki senran hadin kata layo i ya u da kisan spak tam ki para banget kiba khambon na kita kisah adu mentan roi kiwei ki layo chiak no hadin kata layo i ya u da Jacob andang ta dagi apostol barok padu Jesus Christ habawan ai ngi ga jing it am dai bau shule huri hura kalak dan ka jing tho kalak dan kan ni ka ktin jong blai upen ko ngo halor ki ktin jong blai na kata kadau bangiru ngi it yo blai dan kamban pen ko ngo ya ka ktin jong blai o Jesus wong kumno wong men it ya lau blai utrai bau blai jong mi na do ka dok not barok na do ki jingmat perkhat barok na do ka men sim barok na do ka bor barok bat uang ru tu fin kela ka bamut bat nget ya ka gospel ka jinget kada ong ni wei bang nget ha u am jat shu nrai unyo ka jing imbam jukut ka jing ie tu ka ya sno bat ka jinget kambai ka tu ka ba pila shu pla o ma ie ye Jesus Christ hanrai ka kampak da kumoi ka jinget klam ka jingle kalong ka bayap apostol Jacob wong ngin kemi tu ba do ngidang it ne em ya ka pop ngap ong bangila janai ni khap kran ya ka sinless perfection ni ngap ong ya ka jing it ka pop hatung ngidang it ngim kwa ban IT no ngidang bu le jing sang nata program shibet ban le pop kata kam dai ka jing it basisha to ladal alat na ka pop
sakawai pat ninya puli naka gospel ulukas kalau nang bakat sao arpunri hadu arpunyau ko omni lada pi lada ngi si sayu Jesus Christ lada ngi la igi pop ka pat ka baar manta wa lada uno uwan hanga baru bam isi ya lau kupa bajala ka kemi bajala ka tengah bajala ki khun bajala ki hinman hinbau ru shenrang bat kentai hoot bajala ka jong ka jing emru umla banlang senran jonga uno ru de ubamba ru yala ka jong ka de fana bawan bot na din jonga umla banlang senran jonga ban iet yu Jesus Christ banlang senran jong Jesus Christ kadan kam ban kam iet ya ublai ngong ni fito pilak kala ka bomot mot entah rei wat ye gi bahieng basam uno ban kam iet yu ublai ban ya kemi ban ya kupa ban ya tengah ban ya gi khun ban gi hinman hanbau senrang bat kentai le si fi aku kata ka basuk kata ka basuk para banget nada pilak kela ka bomot basisha pilak ya pilak dap kela ka bomot pilak dap ka arsin hadin ka jikela ka bomot pilak dap let pen baptis ya kaum haka kerteng jong Jesus Christ hangta pin sai i ya ki bahayeng jong bahasam jong fi kin sayang persya fi kadai kanta kan ka ba pihak ban sacrifice kalau banyang persya fi ulak banyang persya fi Hikmi kikpa ki ba iet ya fi machwa ki lak banyang persya fi gi bahayeng basam kiniam ki rukom nganong fi gi lak banyang persya pinduk let igi ai de hangtan la tenju manong fi ki hajing trai ki ba fi sus tenat banyak keran ki tin bamdai menta film trek ban compromise de hangta ba pin sai ba pin syai no marwai ka jing syak kan pat ka de bani kom ka jing syak keren ban pin sedang mansyak pin sedang manong niu la kelumar usngau hak inang la sngau hak ulah syak alam bakala la da kala poi hau tau put kan kadawai ngi hatung iet yo blai nang gilet thai pat mentang ila thai su blai ni ngi thai per chakabarim oh sngau tieng syak kan tat no ri bahiyeng basam sengau tieng bahasa akan tat no nikiniam girkom sengau tieng ban syak berngam hailok sengau tieng manong fi kikhun namar balai ngau fi ka jingat ka jingiet kat long kat kum ka tien jong blai ada sulit jingiet seng om tu dan problem manong u kristan u basisha u ya kenduk ba jingiet namar Jesus Christ long wong ba ka jing pen sitam ya ubri jong ulai kal sedang na layeng sambil piang banga ong nai kita kentin jong Jesus Christ we tho susu ruang baka jinjar bahak ka babun hadai try pelat iki la kran sha Jesus Christ kini ra ka jinglet jong jing sang ju fi sulang tang berpendap rukom ngau bang bat ka perthai ru aha ban yalap gospel segi para bai trailang rumnot ban sakiyo blay rumnot ban duai beri rumnot sulat jing sang sandi si so tanat wan all ada program ada blay ada pun kongu kata ramdai ka jingat ka besya kan wan ka jing pensitom kan wan ka jing syak keren ban kan wan ka jing syak kentat namar balai pihak pen kongu halor ka ketien jong blay uji skres long bau yap kat kum ka ketien jong blay latap ya u bat lapan mi pat yu kat kum ka ketien jong blay pilih na am ya ka ketien jong blai pilak iet na am ya blai kat kum ka ketien jong blai ka bas sedang ya jong ka jing iet ngong fi ban pai no ni gipop la pai na am ni gipop la kala ka bomot na am ni gipop la kloy na am banduk no kata ka dei ban kong pai petros wong kumno wong to pe ka kam ki apostol ar lai pupra wong to pin kel la ka bomot ya kiju ki kentin ju Jesus Christ wong ka hima jong blai kala hajan tu fin kala ka bomot bagnget ya gospel tu fin kala ka bomot ru na ka jingbam yalap gospel gi bai badalat office ya jokes lang hiju ya san lang hiju gi videos ya kran lang unut ban kran banong na syakri u blai wem kala ka bomot no gitaro la sedan apran jong fi kibam dadan tan gi ong nga khamle ta kapop awre nga khamle ta kapop klem nga khamle ta kapop masturbation nga khampet gidur jaklia nga bian henroi kala ka bomot hajing trai pat re haki college
Pid sakhi na mi blay laring kam sakhi ni compromise ni arki lang itigi jokes kamot nginang iet ya kapop kajing iet ka ba shisha yu blay ka ba panpao ba ni kloy banyak na mataga gospel ni kloy bandu iki parlok na mataga gospel ni kloy bandu ya ka ai na mataga gospel mudur fi kini ki apostol kini ki senran kini ki sans pak mut ha ki bau jisu lami pau ki hadin bau lalet nok syabnang ki dan ha ka himarum kena ka himarum kadai ka badan bor ka pensitam ban ba kile no ki sakhi ya kata ka jing yap jang Yesus Kristus ki sakhi ya kata ka jing mi pat jang Yesus Kristus dei tangga basiong hanrai namar ba ki sakhi ta ki hak bandu no ya ka jingim isyak krakli isyak sanatna isyak pensitam ban isyak berat hak krem hak tu ka krem badan gising kadai kata ka jingit ke basya badu no sendan yo piong ba ka jingat ka jingit ka basu kamdai ngilak bakla nong idan hak kata ka easy believism kabam transform ya no let you endure menurut menelak gospel le lang kiju ya compromise hatu kata ka daga jingit habau blay la iet kata tahu lawan ai la sanari kun ba kamar wai udawa yang iru kata ka daga jingit ka basisha ka jingit ka ba transform na syapo bat ka ba penmi syabar buat na pedang jong fidang tiang ban syakan tat i bahieng ni ladang alet kala ka bemut ngalet penbaptis ngayak no aktin jong blay oh syakan tat no tiang fi syai no tapi iet yo blay na fi iet yagi bahieng basam fi iet yagi parlok ki bay trailang fi iet ngau fin dolet apa pisakri yo blay pinap piang ka jing sya pinap slur ban kran namar mensim jong blay aila banum kran ya ka jing sya Gospel Lukas kalau nang bakat sa kat balai tulai. Kum taru uno ba napi ubam nyau do no ya ki ai baro. Ki bau dan umla banlong usenran jonga. Umla banlong usenran jonga. Upara banget ngalamat ya kani. Nadu ba ublay wai ka jingaya pen kendu do men sim khu ngala i no itu hikam. Belai ula ai ban kala ka bamut ni digi pop ula ai men sim khu la ai tin jong belai rasdang pulie dak tin yak tin jong belai da ka jing rak men sim khu nga i kini gi jing shisha bat kala sedang ka jing syak kentai kala sedang ka jing syak kuran ban kala sedang ka jing syak ino ning kong ngau e anong ngau namar ba ya kal tiri khla handrai dala ya ini ka jing shisha na sutu bamantoi kini gi ai da ai ngin ya pen la ka jong ka men sim kabenang kadan bat kadujak ru kadan kadujak kadai ga bashisha ki scientist ru kila proof baki mi kita ki tau san apo nang tina syapo hak pedang ga jing khlek nrai umyap ka bible ru ka sakhi syo ka bible ka ba udan uksan ubam juyap ka ding ka bam julep hatu pi sakut ka jing long niam na pila iet shisha yo Jesus Christ pila encounter an em ya kamu personal savior, kamu tahu baik jang pi, laka encounter niam. Mundan banu balak berpelat je pi ukpau mla, kami kamla, ibahiyang bahasa mamla datang mafi. Bat ublay hi, abapi. Balada pi IT lut si saya kajong kajengin. Pinsak kentat nganong. Pinsak ino, pinsak terpinya jaka riklau. Neng idang iet, neng itieng, neng isyap tieng mana ublay. Nakata-katau, kajing iet basyakan panir. Am tang tahu Jesus Kristus lah adap keren lupa. Wong tang kendiat ki banyak rong namar kalti kalong ka bakhim. Sibun kin ya persyang ban rong ya kata kalti kin umyo. Namar kim ai tilut. Kin ya rong kalong ka bakhim bat kin ong kata kasni nila ya bam khawai lang bat me, nila ya dan bat me, nila ya snow ba melap. Kan ya ukurannya no ukuran yang kita bamlong Kristen, ukuran yang kita balalong. Ki bayo snow ba kitin jong blain mereka daw kalong ba ni klam iet yo Jesus Christ ni klam itu yo kan ka ketin itu kawan na ka ketin jinasko lene kata ka intimacy ka badai badan bab Jesus Christ bakat bang inang iet yo Jesus Christ kini ki pop inang isi ya ka pop inang isi ban compromise wat ki bahiyang bahasam hot walang iet eki nim isi eki ni iet eki da ka jing blain ring inum la ban ya menjur lam ya ka bamdai na ka Bible ka badai ka Bible inong bat kadai namar Jesus Christ la sya akum ka Bible
la tep yu la mi pat kat kum ka Bible ka jing pen em ru kadai ka ban long kat thek kat kum ka Bible tang ka jabin tang ki jing mat perkhat kadai ban long kat kum ka Bible ikhtian jong blai ka dawa yang iban kala ka bomot ka dawa ba ban pen baptis yang i ka dawa bagi dei ban em ka jing em ga bakhot ka dawa bagi dei ban dan ka jing ya dei ba jan bu blai seperkat hi mafi viewers dengan video nganget bo blai un kata endan ki bakta na kaniga Bible na kaniga video ka bang akran na jing shisha pa jing i ngam penram ya nu ni pet ngin pulis syu ya ga gospel we honest Findalet nakatkot ka balay penriu ko ang utaw ba kentat eu khon utaw bang ko ngo eu khon gospel you honest nang balay khot ka balay penriu kam semong tang ban nget intellectually ngai ko ang utaw ba kentat perka Bible parang ngai ko ang uta bang ko ngo yo Jesus Christ dan ga jingim ni dan kam ban pen ko ngo gospel you honest kalau nang gabalai khat ba khat nyau khat ba nadu khat nyau ba arpuai pat ni puli konteks na ba blai sham la pha yau khon cha ka perthai ba un penram ya ka perthai hanrei ba an penem ya ka perthai dau utau banget hau an penram hanrei utau banget ularam lupa na ba sham langet ha ka kerteng ukhon blai balakha marwai kan teng ipuli tang hang tu yong pipi penram ngilak nget telak biangkan penram syuk ngilak nget teh kertang jung Jesus Christ wang penram syuk wat puli ka Bible out of context puli syuk khat ka babut kong kumno uang kanite kalong kata ka jing penram baka jing syai kalawan ha ka perthai bat ki breu kila i kham tam ya ka jing dom ka jing i ba shisha jung Jesus Christ nani ka jing i kaba shisha ka jing Jesus Christ ka badan hang nginum trek syuk ban sa ka jing dom inum trek baka jingdom ka ban ie di pop tang ban sunget nrei ban nom ie syu ka jingdom wang kum ni ka jing penram kadan kum no nang hantai nang wang am semwan ban penram ka perthai nrei hakata ka khat ka ba but ong utau banget anam penram ka kata ka jinget ka basisha ka jingit basisha kalong kum ni utau banget hu anam penram re utau banget laram lupa naba syam langet ha ka kerteng jong khun blai balak hamarwai kami te kalong kata ka jing penram baka jing syai kalawan ha ka pertai bagi bre kila iet kham tam ya ka jing dom ban ya kata ka jing syai naba kilalong bamman ki jingle jong ki ba kilalong bamman ka jing iet basyari ben pai na ka jing bamman naba ubri baro ubayai le ya ka basniu ladau dang yai sakut ya ka pop dang yai le ya ka basniu usyun ya kata ka jing syai bat kwa banwan ha kata ka jing syai yo ban sneng persya igi jing le ju reu tau ba yai le ya ka basisha uwan ha kata ka jing syai ba an yo pen pau ya gi jing le ju bau blai ulale aki salet puli mapi naga gospel yo honest kal nang balai ter wat puli tang i lai khat real lai khat real ting isyu tang itai jinget ibalong easy believism kat baman dan kapor jang jing duai mai ti shu blai lada pi ong ba pi ino kat nu sin pi ju yakran matki kat nu sin pi yakran mat blai lada pi ong bang pidan shishan em ka jing trang lada pila dan ka jing jang blai ka jing em jang blai ka jing duai ka dei kawai ka ba pimla ban pelat no blai ka pi dakwa pi dak terang baka jing puli ya ka tin jang blai ka dei kawai lada kini kim dan ngan ong ifi tikna ba pim pat yo blai kumnu kum ta num bang num yo blai kumnu lada pim nada ikhun janga badang ngam le ban kendu ngam kwa ban krani ngam kwa ban kudok ngam kwa ban kata ka jing ayu kata ka jing ayu kadan ru kata ka jing dai ka bajan ka jing ru kadan kata ka jing keren ka bakwa ban puli ni ketin jong blai ban ya dibiet ban no rei ban san ka jing musim ban tem ko ngo au blai kadai kata ka jing ka basisha hanroi ngana pi kristan gi bakam kristan ta udang puli Bible bah penman utuh uites hubla ban puli nang mentaka dibiet hanroi
bu na Kristan na kali ya ka ka jing shisha mla ban juba namar balai 4 dan ka jing ya dai bu blai syubu ya Bible tang hakli thia namar ba syap tien hanrai amda minat minat tu kata ka jing iet ban bahkan transforming bahkan kelangi bagi nang iet eu Jesus Christ man la hasni na tharai pilak snow tu patne para banget nong ya ka gospel you honest lie cut and real kublai sibon na bakat menta ka jing penlut por jang fi ban pek ini video so bad like share but subscribe na menta ka buram jang blai ya ro you try